Kasenjuk inong sensar sinong kathanyu parsilong kibalawan na kidorbar bo fer ne kasi ka khandai tarik nailar ha ka jelang ka bakila shong ha yode lang sanmer kilai shong banya parkhat halo ka jingthmu ka sarkar ban aja ka sho riusimet ban snai ka petrol pom ha ka jaka sarkar jong katanat veterinary upar silong haba shong parkhat kuma sitengantai e kalami ka wei ka sur na kini kinong sensar sinong kataban pensngo ya ka jing persha halo ka jingthmu ka sarkar jala ka bathmu ban aja ka na ka banta ka petrol pom ka ba on pen kriya na anjali batru ka ba ka sarkar ka thmu ban ai hadu khatlai haja square feet habakran sigilat pathai kubor ba maukor dor nengnong bobat kumu presiden ka senjuk loong ba kumnu ka sarkar kan penbon kam ban penyit jaka tangna ka banta uriu simet Saya jingnya kenduk kaki kebam terkestap akan ke jingalang jongi kum ki nong sencha jong ke di senong ba fair jong ni kan porsulong ga jingthmu bat kawai ke bentak kongsan gelong nang bentak ke jingthmu jong roman ke ban ajaka sekiriu simet ke ban snai ke ni ke terpom hangte hapo ajaka jong ke veterinary department jong ke state government of Meghalaya Meghalaya jong kungi kum ki senjuk ki nong sencha senong bat ringkat bat ki nong Kidikot di balai dan dekat akan ke kuar akan ke step kalau bah ni persyak jur balai dia berkini nama ni tips skema balai dia berkini ke bentar kalau bah ke nombor projek ke bawah ke state ke jungi kamtam ki balai dia berkini ke jingsinal ni ke construction ki balai dia nak tak surok kita citulian ni ke fullin ke government ke asyik ke compensation Matkadi ka bentar jong ki tugiri simat hi ki sakta hi ki jakal ni kini ki projek hi kalong ba dai maki hi bakin thot hi maki ya jakal umde bukan thot ka government lang ba ki jakal jong department ban as ki simat lo ya kata ngi persyak jor hi kum ka senjuk kumut pi persyak ya kan ya jing thmu jong ka sarkar ban ai jaka yo ni uriu simet ban sna ban compensate dai ba ka kin sim ya ka jakan si depo jadi kin compensate sini sepo veterinary jong ka hawat ni persyak jor ha ba jadi kata jing snai kata petrol pom hang tai lapo bakin shift nang tai lapo anjali petrol pom kum bai ong sini sok persolong jong ni kan jadi kata kalau ka di persyak tu pila ban yutu ngi kai kadau ba pi persyak pila ban badai ngi kai kidau kita ba pi persyak jing ai jaka jong ka sarkar jing persyak ban kong hi kalong ba ngi tip ba kumngal ong ba ki riu simat hi ki la yo ka compensation acquisition ke baga government ke adapsi ke baar kalong ba kat kum ke jing tip hi ka government hi kamla ban ajaka ki riu simat Kebalai kalong bala ada kadai jo ka jaka jong ka veterinary ni ka jong ka agriculture ni ka jong ka forest hing isngo ba kabamla hiban pediang ban ong ba ban snai ki project jong ki simet bat khamtam ka bayari bat ka veterinary department kalong ba ngiyo i ba ka jingthmu jong ka sarkar ba ka jaka jong ka veterinary kalong ba hadu menta hing i ba ka veterinary department kadang don kam sibun ka jaka ka bahek nama ngisngo tho ba ka government kan sonda i ka veterinary hospital hang ni ka thang upar sulong jong ni kampat biang tangan ni ka jaka ka bangidon mentah ni kadang don kam syuk ka jaka tan ring ngok thia ba ya ka jingthmu jong ni ka government mentah pat kan ai no security cement ya ketika jing he ka khatsan ni arha pho haja square feet ka ba de ban snai ka ni ka petrol pom ita ilong jing ngok jong ni kum ka senjuk Tapi ke beningkong golong kan ni syakoi mah haba pila de siu ya compensation deh balai pipen syutom pipen pai khle ila de pen penuat persi ka jaka example mentala ada pisi mikini gijaka ke bebuan mentam deh pila de siu compensation de government kan penuat sigi jaka sigi we bar khoi ben ai padi ki sigi government land padi ki yeng bar khoi bar kala de siu compensation hei ke silong ta ijong ini tangita haba ulah de bio compensation ka de duty ka jong tu try ne mano individual bakin wat hi ka jaka bakin bu ila ke petrol pom ki jong ki ngin sim khiai ka ne nang ne sakmat tarang dang la de prai meneru ba nang ne sakmat takadon kono ba fin ai individuals kamtam ki individuals ma kum ko sanjuk ni ban tip ya kan ni la ka long ka purpose ka ba long ka jing mentoy nang ka menta ki nong song snong ini perkhat ya kata hanila ka long ka individual pat ka ban mentoy simet pat ngatrai ini hablong very clear bangin persiap ya kan ni nang ni sakmar ni haban pek ya kata ka jing don ki jong ki individual kan ka ai ka sarkar hakono ko basis ka ai ki kan Take the first step towards a healthier future by scheduling your consultation at the Shillong Heart Clinic located at Nongrim Hills, Shillong. Call or leave a message at 98630-50899 to book your appointment with Dr. Sunrang Bhattian Wadri, an interventional cardiologist. The clinic operates from Monday to Saturday with working hours from 11 a.m. to 6 p.m.